Ha ka Bible ngi pule ya ka jingong ujisu hatu unu na phi ubalong kpa un ay la ukon da ubsen haba upan do kha ne un ay da kanyang lartham haba upan da ka peleng da phis neu katnu phitep ban ay da ki babha ya la ki khon katnu lei ukpa ubaha beneng un ay do min sim ba khot ye ki tu ki bakar pat ya Henry haba snap ya ka jing ot ki samla donsap jong ka jylla jongi ki ba nakapor siya kapor ki shatlet pan jingiarap na gitu ki ba long kum ki kimi ki pa jongi ki nong sin shar jongi Henry bun sin ka jubab ka long ka bam ya ha eiei bat ka jing ong ka gospel bun sin bat bun ngut ki yo shisha de ki besen bat ki nyang lartham haba ki let pan jingiarap Hangni ken ka penpawi ka jinglong basniu kini ki breu ki bangi khot ki nong yalam ki babat ya ka shuki ki bangi burom kum yala ki kme ki pa ka Don Bosco Media Network kalay kynduh shibon ba ki samla ki ba ot ikani ka jinglong arsap arpong jeng kini ki nong yalam jengi bat ngin persyang shu ban pen I shapi ki nong pet bat ki nong krisyan jong ka channel jengi ka channel ka bom don jingiadai eiei bat ki seng san perthai lak no tang bat phi ki nong pet bat khamtam ki samla ki badon sap don pong ya ki jingya kren jongi bat ki wei ki khna samla Hakani ka kynti baminta ngi wanrah shapi ya ka jingya kren jongi bat isamla GREATMERCY LANGTE ibala ji wanrah nam ya ka jylla bat ka bri uhnyo trep hnyo skum Nakaliang jong ka channel ngi karpat ipi kinong pet ba e jungi baphin kershan lem yakum kini ki samla ki badon shibun ki sap Henry ki blasha khanglat de ki tu ki padai ban ailat yaki Kumban shupin kan mau ye phi parlok pe in isamla GREATMERCY LANGTE ibala juwan ra nam ye ka jylla Meghalaya hakirin san bapher kum hagajing yakop yat model but pageant but hakarwai ka siaw hakirin san bapher jong ka jylla but shabar ka jyllaru but ilayo ban yakun ya ka Miss India black carpet but hagani ka jing yakop ilayo ya ka nam jong ka Miss India goodness ambassador Ngadai I GREATMERCY LANGTE ngadai nong shnong jong ka nong na Southwest Khasil district pat mentapat nga sa Indonesia kantan masal nadu banga wan pule class 11 nadu banga pas class 10 chapo angi shong ni sa hapo longston then nadu pat ni wan class shani kan Tening kong pat ngam ni kam boy perkhat la bang le shakini kini ki model bat ki pageant dai ka haga araja khat phra ngashim benta kani ka Meghalaya superstar season 2 te pat nga job ru ka second runners up pat ka ni ka best performance of the day tenang tu pat nga shajir pat haka India's talent fight tha usnam araja khat khandai hi tamba kani ka all Meghalaya dancers association ru klayarap hi nga ban wat sponsor maka desha jangai kam dei shini shajan taka janjar ken Tehadim tu pat ngila akut lat mangi kamyo sponsor yo eiei tehadin pat I bakit ibadai I president jongka all Meghalaya dancers association ila yarap ken yang I ong nong I ai jengmut yang bangan ban lech shimbita kini ki pageant tehadim tu pat ngalong ngadang atatin hi nama kadang dei kasin ka baningkong tamba I tu I kran I advice yang tangan salet ken ka first model han ka bangalet kadai ka fashion wizard mega model han hakatu kadai arja khat khandai bat ngalayo ru ya ka nam jong ka most popular arja khat khandai kato kani ngalet ya khun hapo goti kani ngayo ya ka nam jong ka most popular ka second runners up pat kadai jong ka Meghalaya superstar season 2 kadai haka kamrai kadai haka talent jong ka jingrai kan kadai ka saprai tengayo ya kato kumbang ong pi like nado ningkong ba ngayo ya kani ka second runners up hapo Meghalaya superstar season 2 haka sap rai tenang tupat ngasayo ya kanika most popular ka fashion wizard mega model hunt arajar khat khandai tenang tupat back to back ngale ya chimbenta nakatuka fashion wizard kadeka organization hi jongki models but jongki pageant nakatu ki erap kan ki jet yang bat san ngot ni dan san ngot na pedeng jongi ki jet ban le ya shimbenta kan ka Miss India's black carpet 2019 hapo nong ba go hati hi
Dengan le yeshim bentahang tu bat kijinglut jing sapat jong ka by registration ki all bat baro pat ki dai long ki layarap ka kanika fashion wizard organization kan dengan le yeshim bentahang tu bat ngalayo ya kanam jong ka Miss India's goodness ambassador napo kanika Miss India's black carpet ho tang marwai khasi te kadai fnam ajakat khandai ka ho ka kalong kum ni mo ka ni ka All Meghalaya Dancers Association kam dei ka association tang na ka benta kini kinong shat handrei ka yarap ya baro kini ki badonsap laki dei kinong rai ne kinong shat ne kinu ki badonsap ki badan kam jingiarap kan long kam da don kim don te ka fan ne ka ki dan ni khandiat khan sot ka fan ta ba ka jinjar ki ru na marba long kupta am ka sorkar kam ai sponsor ni let wat jingiarap ne kim long kim pediang kan te ka ba ka All Meghalaya Dancers ka yarap pat am ka ai men sim yangi bat ka pen ilat yangi kumno bangin le tenga kan mau ka por banga yashim benta ha ka ni ka Meghalaya Superstar season 2 ngahable kumno ngahable tour kaleng khnang bang yo sponsor ki buon ki pat baru long deng la le tour kum to la le rai na dang ilet pen sngu thu ya ki na ngilet panjing arap na kini ki HYC na kini ki KSU but ki dan ki seng ki ba prepare jong ki shnong but ki kam daru ha ka yarap hi ban yarap ban pan sponsor na ki ni ki nong mi khmat na kini ki brew ki bala khampau kan pau khmat mo kan yo kan khendet kan son hoi nga sngu si ban yu thu ya pi ka mde bang ong bangan kan thoi kata ka sorkar rei haba ka dei kalong shisha pat kumta ila le wat jingiarap rei ki ong bam dan fan na po kai ka kalong kam dan fan ta na kata ka kadanam ka arts and culture department ho ta ki ong ba ngakan mau por ba ngamut ban le ya khun ya ka India's talent fight ni let chaka office bat bucket hi i thanga tharai bucket ru idang kan mau ya kata ki ong pat ka jenjar kan chimpor tadin pat ki ong pat bam dan fan tem la le ei ra balong kumta sakaway pat nga ko aban ong ba hoat ka sorkar khamtam shini Meghalaya jongi yakini ki riewdonsap kam dapet baha hajing long ha ka jingiaidlynti ka jonga bat bun hi ki bala tip ya kata kam dapet bahara handrei lada ngi ki para snam long ya ai ka kti ka man la ka long tang shi tang karu ngin la kan lada ngilum lang baro kum to pat ngin la kan long ngin yo ta kata ka sponsor ngin yo let ban ya kun ban yo ya kata ka nam na benta ka ri bat ka jat ben riu hi baro ka wei te bat ka sa ka wei pat ka ba kong san ka dei ba kilong pa ba ki dei ban ai men sim ka ba kata ka dei ka ba kong san tam ka dei ki dei ban ai men sim kim ju dei ban ong ba o kata ka tu kam poi shi ai ni kan ni kam poi shi ai long kim ju dei ban ai kum kata ka ban penduk men sim ke ni kitu ki badan sap namar ublei u ai ka sap ya baro ki breu teladangi ngila ban pendon kam long haka lenti ka babha ning don ka jing thmu ka babha na benta kari bat ka jan breu baro ka wei na benta ka jongi na benta ka yi ka sam na ka benta ka shnong ka thau ka mod ka tu kam dei ka ba sneu ladangi don ka jing thmu ka babha na kata ka na ka tu ka sap ka bangi don ngile na ka benta ka babha ka mod kan long ru ka babha bat kumta kan ngas ngau ban karpa rit ma ya baro ba ndei tang yangan re yaki wei ru ki ban sami kin don buon Meghalaya jongi ki don buon bha ki badan sap tenga kwa ban kin tiu kan ba ngau bha ban ai min sim yaki wat pendu jing karman yaki ai min sim yaki khnang ba kin yo ban poi sha kathong khnang ba kin la ru ban le ban kin tiu ru iki wei hadien habon kani ka jing yan model but like beauty pageant pat kadang dang chipang hi makshu kan san kum tu hi por ba ai min sim ba ke di ong let no da ka tu tenga dang chipang hi kam pada slam ra te laduna ka fan ta ka bam ru ka duna hi tamba ngas ngau ngu yu blei long dam de ka jing pli lat pli linti jong u badam de na ki jingker do jong email ipa bat ki para shnong para thau ngam tharai ngan la ban let chekita ki
jingeh kun kibahe kan ngasngok kumen ho ngasok kumen haba yo ka jingjap tang ngasngok kumen hendrai ngakwa ban kynti ru kitu kibala yo nang kibala job teng kinu kan san kiban sa job teng ru ba kim judai ban long kiba sarong ken bakin kiu sukhong kum baki ong dai kidai ban long kiba sngodet ken la kanu kakam ka bakile